Katno tylli ki ri kiba la ïoh rung sha ka round of 32? Haduh mynta ka step ki la don haduh 26 tylli ki ri kiba la ïoh rung sha ka round of 32. Te kaba nyngkong ka dei ka Mexico, nangta ka United States, ka Germany, ka Argentina, ka France, ka Norway, ka Colombia, ka Canada, ka Switzerland, ka Brazil, ka Morocco, ka Bosnia, ka South Africa, nangta ka Ivory Coast, nangta ka Ecuador, ka Japan, ka Netherlands, ka Sweden, ka Australia, ka Cape Verde, ka Egypt, ka England, ka Ghana, nangta ka Paraguay, bad ka Portugal, nangta ka Spain. Te ka Portugal ruh mynta ka la ïoh rung sha ka round of 32. Te phi la ïohi ïa kine mynta haduh mynta ka step ki dang don tang 26 tylli kiba la ïoh rung sha ka round of 32. Bad ba ngin sa ïoh lut ïa ki ri kiban sa ïoh rung sha kane ka round of 32. Kaba mut ba lashai ka sngi ka 28 tarik ngin sa ïoh lut ïa ki ri kiba la ïoh rung sha ka round of 32. Bad ïa kiba dang sah nangta kaba mut ba kin ym ïoh shuh ban ïalehkai, ki hap ban leit phai shnong noh. Te lashai ka sngi ka 28 tarik phin sa ïoh lut ïa ki ri kiban sa ïalehkai biang sa ha ka round of 32. Ha kane ka round of 32 phin sa tip shai lashai bad ïa kiei ki ri kiba phi kyrshan, kaba mut ba lashai ka sngi phin sa tip. Bad ha kane ka round of 32 ka jingïalehkai kan sa long kaba itynnad haduh katta katta. Namar ba ki ri lane ki team kiba la poi sha kane ka round of 32 ki dei kiba khlaiñ. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kiwei pat de ki video.